Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Aji spa nga. Oh hun rupi bau sling mutfi penhap. Mut fi penhap tumit. Bau cobi. Adu kerana cobi simgi. Tengal ang tumit ki da rem ka bay get ha ka bay mar. Kublay phi baro kini kilongki khubor bam takasngi. Ut kinong reps ing nong reps sensari ka jingkrong pisa jubor ha ka gate ba penyeng ka KHADC ha Maushang Trai Riboy district. Kinong rep nakathan sonidan lam kon mau tari mau laho ko radem tingkang mau pan kila penpau ka jing sngosi ka bajur halor ka jingkrong pisa jubor kinong upgate kiba up ha ka gate ka badon ha Maushang. Kinong rep da ka jingkut lat na marba hiador parat usensar bat sa ka jing syaot kilo kumta kim sngola kerdasyo babun ki jing siu sa ka khajna kumta kila pan jing yarap na ka seng kinong rep ka Hill Farmers Union ban yarap lem nyaki. Menta ka sngi kinong yalam jong ka Hill Farmers Union hapo ka jing yalam u General Secretary Hill Farmers Union Central Body uba Alphanbert Carson Tiu kila lit hiar sya kate ka jaka banwat ya ka jing shisha. Hagani ka jing net jong ka seng kila lap ba ka don shisha ka jing krong pisa na ki kali kits ing kits sensar na kate ka git. Habaya kren ba kite kinong up kila yathu ba kimtip AA bat ya kate la syupa krong da umalik jongki. Kaseng kadawa badai ban pendu ya kum kite ki git ki baknyot ya ki kali kit mar jong unong rem na margani ka kta shisha ya ka pliang ja jong unong rem. Kumta kaseng ka kerpat ika office ki badai kmi ban penbet madror ya kate ka kam kenang baki nong rem kinlat na ka jing sya leben. Aji spa nga. Oh hun rupi bau sling mutfi penhap. Mut fi penhap tumit. Bau cobi. Adu kerana cobi simgi. Tengal ang tumit ki da rem ka bay get ha ka bay mar bus ing te penhap atun ne bat bi tu kali tu si benai onga. Tu ta keren mar bala apa su re. Jadi cara dia ban pelai saya kata bala diap de kami long na piba an mar ba au chim ong malik de chim ta kan mis kmat de long ba kumta sa malik sa ong sa i bade ban chim re Bang ba hagi balat tengong. Cher bi chim kabu chim bay derek. Kamna chu chim bi we ar chim derek bay. kumta sa ba Der bi chim kabu hawo kam spa. chim he Hawo hawo na spa ha der der bi kam chim gede kabu. long gas kumta chim ranti bis chim de Tengteng haba kerpat gi plem pisar gi prakasi chebi pelai. tar ma. Habalwan stu gi ai gi. ta long ga ba ta da ye chai hi Mar terbalan ni lar pi ken. Ai pisar slip jar pi. Tadu tu kumit bala pha gi pan, teger sit pan na tu kumit. Dapi ni. Emer pan kutia ni dapi. Pan na tu kumit. Tu masih ai fi. Cu air pi sit ne pan ra air pi. Ne pan ai pi. Nga simit Kersit atu dengan tala. tu jeng ang tu kali. long ga Ngal jeng hari simit air sip nga air kir sip nga pisa air nga tumit. ai Sing kiau prada. Dah air ki mun ai pisa. Kan de ta de Air ai nga tumit. da air i ga stim de pisa chelo chili ga fiu chikam pan se Nomor ba. Mulai dah kin sim kum sim ki we la ne kelap long kum ka den sion e tengilap nai mo. Andrei akpor bangi kit mar hang ne. Teng ya kendu nomor balai ni ka marep jongi nalor bisa ot setei nalor bisa siu hane hagat. Teng habangi kepat ya kir ni ong ba nim don pesan sa idol on fire kim ngai. Andrei sim shobi keliru. Ban nalor kata kamaru ki kwa ban penhap. Yong apen hab ar lai berni. Te teng sim ro du san spa kawe kali. Tang ke bangasem ya kwa bni tu. Tahi bawan ni man kapur pan tu arspa ting ni ai arspa ting ni ai sispa hi adam ai tegi sendur bisim lembar kali pelai tambah ni hap yu kenji ong ba dalawan paisa hap sim Ka kat kum ka komplain jong ina rap ka ba kila komplain na por sya por hapo gina gilai kili benai sya ngikum ka sen jong ginong rap ma tengi sokya lor jong kata te mentak si ngileo banwan hang ne ban sakhi kata rengkat bat kine ki malik ki ba ye thet ye ki marep pi jungi bat ki driver ki ba komplain na por sya por tiki ong ki don ka jingi hang ne ba ki wan sya ne ba kata kam sim kam de ke ju don ki bahap si sanspa ki don ki bahap si arspa te
debat ba lada kimi ban ai psa ki syak sondur no ki kali ki jongki nanta ki syak berngem ban penhap ya ki mar ki mata jongki ru dan ya keleng jungi kum ginong ilam jongki nang rap ni sokhia lo jong kata ti ngiyo ban wan mata kasni hang ne ka ne ka jaka te kat kum kujing keli jungi nang ne kine kinong ap hang ne ka ger ki phla ba ki la sim hi kata ka tak semua habide ba kine ki kali ki bukit ki marap jungi nang mekelia te ngi susi ban lap yang kum kata ba kamdon ke kendon la ne ka rules ba kin sim ya ki khajana ki marap ki jongi ba ki nong rap jungi ki haban mat ki jing e sudah kat sebab hai nalor ke jisha out kilo ke nang tasa ka jing hiar pal ka yo kine ki snam te kidon sabukum kine sim ki tax ya ki kali ki bakit ki marap jungi te lar ki sim na ki kali ki malik kane ka kta ayo nong rap jungi mar kine ki saot na ki nong rap ki jungi te habidep kane na kaliang jongi kum ginong elam jong ka sen ki nong rap HFU kemudian apa jong nek sonina sakil jungi ni sokiai kane te bal ladalong ka ba kum nak nor ni sengaban kerpan ya deputy commissioner jong Ribai district ba in simkia ya kane ba in le halor jong kane kenang bagi nong rap jungi kinomat ya kijing ya nang ne syakmat banom syak nyot ya ka dor ka mori ki marap jungi lemba kine ki ro hoi kamla ban long namar ba ni suthu ba menta kasngi ni dan hang ne hapo mo sang ni wan ban check ya ka ne ke gate ka bade jong ka ki HDC ni sungsi adu kata-kata namar ba ni yoi ba kitu kinong abang to kila kubur ro ba kila shim ya ka ne ka khajna ya kini ki kali ki bawan kitmar napo Meghalaya mautari nangta sonidan nangta mauhati kini ki baru hai ki marap ke bayat nang ne ki kane ka gate hang ne ka jusim pisa ya kini ki kali ki bakit mar ki nong rap te nakaliang jong ka hills homa union yo ya kane ka complain but ka nakaliang jong i nila pentip ro sya i CM Modern Boram ba penya sing CM ba kane ka gate kumno ka krong ya kini ka krong khajna ya kini ki marap ke bami nagi Meghalaya ngitip baru ba wada ka central government kala krenshai ba by default agriculture produce kimhap hakanu kuno ka kinum hap hakanu kuno ka jusha krong khajana te nang ta pare kala krenshai ru haka rule section 10 paragraph 1 ba all agriculture produce should be exempted from tax te nisngo lingo bakat kani kajing sniu jo kani ka surok khambha ka surok kulai henry yakani kim yo i henry ni sngsi pade ba ban krong pisa ban penjenjari kinong rap ban penyengi kinong rap ki bamla ban siu ya kata ka bai khajna ka bangim sku thu so thau dan ba teng ki krong kispa dan teng ki krong arspa dan teng ki krong sanspa te ka kumba ngilai osngo kumba kinong rap ru kila pen sngo ya kani kila ya thu ya kani ka jing e ka ba ki kendo na sngo ban ong ba immediately ya kani ka gate ka DC office deputy commissioner lani ADC kidai bankhang ya kane ka gate lara kim patla ban pendai kata kadai ka jingdawa napo jong ka hills homa union bat ka baar ni kwa ba nakaliang jong ka department concern ka badai pek ya kini ki gate ki bahap apo jong pek ya kini ki gate ki baju krong khajana ya ki kinu ki mar ki bami na ka jala deiban pendu jaj sendan nakaliang ka jonga banda kaliang joka seng hibro ko wei ni juyo ya ka complain ki babun ba na ki wei ki jakaro na kaliang joka seng nginum song thaj ha ka bidi ba kani ki kwa ban pha ka kubor ka basai panginang yai budin ya kum kini ki jing complain ki ba kinong rap ki ju ujor na kapor sa kapor ban nga kwa ban krenshai hang ni bala dang ngidang lap kum kani ka seng kanum song thaj bat nginang yai budin bala dalap kum kini asngo ba ka sarkar ko ni ban simkhia namar kani ka kata hadu kata kinong rap namar da ka ba kisha sim tax kumni kinong khayi ki sai khnyat ya ka dor ka mori kinong rap dei namar kata kadaw ki sabun ki jing sha khnyat nado ka dor ka mor nado ka jing sha kilo bat kiwei ba dei kum kini ki jaj ki ba ki dan kita ki balong ki virus lani kum kita ki khnyang ki babam kron ya kinong rap ka jongi te nakaliang ka hills homa union ni krenshai bakane kanum kut takat ni ngin sapha da ka jing tho sa ka KGDC ban ngin pha ka jing tho sa deputy commissioner jo ka Ribai district ro ba immediately ki deban react ya kane ka ba ni lap menta kasngi balada nakaliang jong kini ki department kim le ai yimban si nakaliang jo ka seng yin shim la ka jong ka benta banle da ka ba khamting e ya ki bukum kini ki jing yo right yong nong rap